Tang Maria yo jingtip baki don ki kerteng jong ki bar jala ne ki non tribal baki ladon ki papau kerteng ha ketup electoral roll. Banjit ye ki dekhot syakane ke election manuan ka ke DC u chief executive member CEM jong ka ke DC uba penyai sings im ha ka khatoi trek ulalik banbu da ka jing ujor ha office ka deputy commissioner jong ka Iskas Hill district ka kong RM Kurba ban yo jingtip. Namar dai tang ki kasi ke badai hok banlong ki nongjit ye ki dekhot syakate ke ying dorbar. Na kadau ka jing bemdon ka DC hapo ka office namar badang don sekiwe pat kikam UCEM ulayo ban keren ning baga phone bad ula IT ya ka jing ujor sakinong tre bahapo jongka bakinsa penpoi pat syaka DC. Na kaliang ba penyai ula ong babon ki kerteng jokinon tribal ki papau kerteng haga electoral rule syaka DC. Panamar ka jing bemdon ka DC ula pentip ba umla banyo ka jing tip ka batikna na ka ei kadau bakilami ki kerteng. Iskas Hills kong Al Kurba na komenta di kajing pensau halor ki mat ki bakongsan bat da kajing sungkya bat da kajing kit na kalian ka council ngelapa kawi ke city syai bat namar ba imdan na sini office na kidau jibut kam shabar jong office te ala yo panikren ye DC daka telefon ban ngala yo ban IT ye kan ke shiti ke mat ko tasni syai ye ban han over ban syai te nitip ba menta ketika general election syaka Khasil Autonomous District Council ban Mushajanti Hills te ngawan menta singi na menta ban pensau ye kawe kamat ba nakaliang jong ka electoral rules ki balada pan penmi na kaliang na kani ka office deputy commissioner but lalap badan pun tinggi ki kerteng jong ki bomde ki tribal dan kita ki non tribals voters ki lapau ha kani ka electoral rule jong ka HDC mundai tangata ki don ru wada ki dei makna ki tribal dan kita ki non khasi ki bomdei pat ki khasi ki rup ki paulang ha ka ni ka role te kini ki atli ki mat ba nakaliang ka jongi ni sokhia ba ha ka ni ka general election syaka district council ba ki nong thap kin dei hi tangki khasi ki jongi de ka wei ka ba na so bat pen pau ni ka pot na ka benta kani ka jingwan ban kendo ka jonga DC hoi kum ki rulum apo mehelia ni don tang ki khasi ki jantia ba ki garu henry ki rulum ki babon apo not isu ki don ke henry ka bangi kwa bat ka bangi kentu ya ka deputy commissioner's office ba dei pet ya ka election hakan kenti tak ban yo ban weng no yikini ki kateng na kani ka electoral roll te namar bangam yo bani kendo markhmat ban i le singa nampat suto na kaliang juki ke ik bagi don pan ong le ban pau e te ya mentang show up ya ka juba ka reply na i le selesai habi de ni kam te na kaliang jonga sahisian nga pau mentang si ngajing sokya ya ka jingrung kerteng jongki non-tribal voters ki bomdei ki khasi ki khat hapo ka electoral roll jongka HDC hakikat tu tak ni ki constituency batu ka jingrung kerteng jongki non khasi ki wei pat ki tribal ki wei pat ki jaka na ki jela kin runglang hakani ting nakaleng dua so kya gani mga so bantul pau ba habede kanika election syaka district council kinong jit dan kinong tabut kende hitak ki prem jungi tang ni